Shubor nakaslem jong unong san Hima. Unong ay kitian kaseng National People's Party uba HM Shangpliang. Ula ay kublay ki Paidbah ke Gambegre constituency ki Balakershan yang ke kertong NPP ke metap candi agitok sangma. Kebadi ke kurim jong menteri rangba ke jela Conrad ki sangma ke balai era ke jingjob. Hakani ki election MLA sidang samoi. Hadian balai ino usaling sangma. Hadian bola Jied kumu MP ke Lok Sabha Natura constituency. Ula penpa ba kaseng ke sengukmen namar ke jingtre shitom dabaro kala seso mentah kesengi. Baru kermen bahaga jingelam Conrad sangma. Undang Wanrah yang ke Pynroi hapo Gambegre. Bar Wanrah syuk-syuk ki Pynroi hapo ke jela. Mentang idon hatura abang Iwan hangne kroi langbat kini ki baru chief minister bakalok jong chief minister Iwan senran mengi hakni hak accounting center hapo ke DC office de hakni por ngekwa ban pentip ba ka madam metap candi sangma kalalong kabade ka candidate napo ka NPP kalalong ka job bat kalayo adu khanar hajar ngrius pa nyo popra ki vote bat ka margin joka ka de 100,000 san spa de galong ke ka jingso komen yangi ka party bangilai poi hakni ka thong ba ka jing trace tom kala seiso na kaliang ka party jongi bat ngiso ban ai kublei ya ki nong chong snong jong ka Gambegre berkhot ya ka jikershan ka jongki bat kumju ba kidon ka jinget ha ka jingelam jong Conrad sangma chief minister jongi ba on Wanrah ya ka development ha ka than jong ka than garo ba khamtam e hapo ka Gambegre nginget ba haki singi ki banwan nginang yo I khambun shu ya ka roi ka par ha ka state jongi bat kumju haki than nong ka jongi